Jisu haka gospel kat kum ya anis nong ko bakhat lai dekat lai pusau ngi pule kumne ka hukum batmai nga ayapi to ya it uwei ya uwei pat kumba ngala it ya pi kumta mapiru pidei ban ya it markeliang lada pi ya it markeliang baro kintip papilong kisenran jonga lada pia it markeliang baro kintip papilong kisenran jonga kajingwan jong pi ban syong duai retreat kadai namar pi kwa ban long senran jong Jisu ban long senran jong Jisu ka hukum ka uai kalong it markeliang namar Jisu u it ne kong yangi u blei ula it yangi padai na kata kadau ula pha yo Jisu u khun ba marwei jengu dei namar ba u it yangi bat ka hukum ba u ai yangi kalong namar ba nga it ya pi te piru pi dei ban ya it para briu ya it markeliang ublei ha kadunut jungi ubu ha marsen tau yangi ba ngin don ka jing wat ya u te ya ka jing thrang ya ublei la tho ha kadunut jong ubriu namar ya ubriu la tau da ublei bat na ka banta ublei namar ya ubriu la tau da ublei bat na ka banta ublei bat ka jing kring jong ublei ya ubriu sha la de kam don jingkut ublei namar ba u thau hi ma u bat ula mang ya ubriu na ka banta ya la de ka don barabor kane ka jing kring jong ublei yangi bat kane ka jing kring jong u kam don jingkut ukring shano ukring shalade tang hau blei ngin shem ya ka jing shisha ngin shem ya ka jing kemen ya kiba omdon jing sange ba ubriu uyai wan ya ka jing kemen bat ya ka jing shisha kani kedai ke ba ubriu uyai wan berabor te ublei da ka jing I jong u ai lat ya lade pangin shem ya ka jing sisha pangin shem ya ka jing kemen ka buram jong breu ka ba shong halor ka dei ka dau balakot sha ka jing long ka wei ya ublei bat ubreu ka buram jong ubreu ngong biang sisien ka don ka jaka ka pa halor ha kata ka ba ublei ukhot ya ubreu ban ya long kawei bat ukhot ya ubreu ban ya long kawei bat kane ka dei ka jingle jong ka jing I kane ka dei ka jingle jong ka jing I kane ka jing khot smu bha bandan ka jing ya kran lene ka jing ya dei bat ublei ka thau ya ubreu namar la pen long breu ya u kane ka jing khot jing ublei ban long ka wei bat u la khot ya ubreu om ya ki wei pat ki jing thau tang ya ubreu naba lada ubreu udon ka dei namar ba ublei ula mon bat ula thau ya u da ka jing I lada ubri udon lada ubri udon haka pertai kene ke jingmon lada ubri udon haka pertai lada uyaj ukhi uksar haka pertai kene namar ba ublei ula thau ya une ubreu da ka jing I padlang ba ka jing I uyai peteng ban penlong ya ubreu ba un im om ubayap ban long uba im namar ula thau ya u da ka jing I bat langpa ka digi jing I uyai peteng ban penlong ya ubriu ban im Jisu long kumno ngalawan ba penyo jing im ka jing im
kaba pura. Om dei tang malu mala jing im ba pura. Hakan ni ka jing khot jong u ya ubreu ban yo bantah kan jing im ba pura jong ublei ubreu umla ban im pura kat kum ka jing sisa lamda ka jing light lut lada ka jing light lut jong u kamla ban yarap ya u ban kubur ya kata ka jing e jong ublei ban kubur kata ka jing e jong ublei ban uben set la ne ushania ya de hala unong thau te une ubreu da kamon lai lut jong ude bandon kan de kai jing sngau shania bat uben set iala de ha unong thau la jong te ka sam si spa san khot lai ko ong ai ba ki do nut ki ba wat yo trai kin sngau kemen mangi baro ni don hapo jengi ya ka jing trang ya ublei barabor nomor kata habangi sngeu ba ublei ujengai nangi ngilei ban lei wa dia u ten re unong rai sam ong kumno wa jing kermen yangi ai ba ki do nur ki ba wat yo trai kin sngeu kemen balai kin sngeu kemen ki to ki ba wat yo trai nomor wat lada ubreu u klet ya ublei ne don ki por u kentat ya ublei te jukut ban khot yaman la we po we ubreu juklet bat jupep lanoru ban wat ya ubreu ru dei ba usu khot ba kom tu udah tip yaman la we po we te khot yaman la we po we ubreu yaman la ka we ka breu bandu sem jing kemen bandup syam jing im balai ublei wat ya ubreu kenapa une ubreu undup syam jing kemen bat syam jing im artli ki ublei wat ya ubreu kenapa ubreu undup yo ka jing im bat ka jing kemen hendrei kan ka jing wat ya ublei kata wa na ubreu ka jing ya le ha ka jing mut jing perkat bandon ya ublei barabor bandon ka mon babha ban lej barabor sya ublei bandon ka do not ka papet kita ya le ha ka jimut jing perkat bandon ka mon babha baar balai bandon ka do not ba bet om ka baken riang pedunut ba bet pat kum juru ngiyo jing rap na ka jing sakhi pat ka jing hikai lem jongki kiwei mano kita kum habalang ngidon ka bor jing hikai na kabalang ki bahir pateng ne ki apostol pa bokoi ki kardinal ki bishop bat ki lengdo ki banyarap yangi da ka jing sakhi jongki na ka tin jong ublei bat na ka kam bu ublei ule ha ka jing im jong ki briu baro bat ka hikai yangi iwe pe iwe ban wat ban thot ya ublei Siti ceki Roman nong kebasan dekat san Siti ceki Roman dekat san nong san dekat san ipu le kindiat kan di Siti ceki Roman nong san dekat san kajing kermen pat kanom pen babe yangi namar kajing jong blei kadap miar akidonut jengi da umen sim bokoi ya ubala ai hangi kabamut bam kane ke jing jong ublei habangi don jing kermen hau blei kane ke jing jong u kan pendap miar yangi te habangi don ya kane ka jing kermen jong iru kaskem habadon kane ke jing jong ublei hangi kajing kermen jongi hau blei ruka scam kajing kermen jongi hau blei ruka scam ngipet ya kanuksa jong u Abraham haba ublei uloong ya u ban mi no na kariba ula syong kari jong kimi kikpa ba ula syong lasa
Bandai syakawai patkari kepa ublei un sapen I ya u kata kajing it belai jong u Abraham kapan ai jing kermen na u ba ublei un sapen I sisya ya kata kari kaba ublei ukular ban ai te kajing it kapan scam pat kawan rakyat kajing kermen ha ublei mo te kajing duai ya kepala penuandur da kajing im ha karitiniam mangi ha kaniam ngitip ya kajing duai lengba jong kajing don jong kiriti le niam mo ngi ha kaniam Katolik ngi don kiriti le niam yo kam tame jong ka Eucharis bukui bat lengba jong ke kiriti niam ngi yo jing kai kajing duai mo yo jing kai jing duai bat kane kajing duai ka kring ya ki baro sya kajing it da kaba yangi la it how grace bat kaba penla yangi ban pai sya u da kaba it kumba ula it yangi ha kan kajing duai abangi sim menta hakiriti le niam ni ya kendu ya kata kajing it jong ukris bat ya kaba lengba kini kajing duai ha kan kiriti le niam ka penla yangi ban it kumba ukris u la it yangi dan mar kata bangin dup la banduai ka tlong jong kajing duai ka dei kajing it ka tlong jong kajing duai ka long ka jing it ngi barakhoi ngi yo jing kai kumno banduai ham tame ya kajing hikai ko Jisu lah hikai yangi kumno banduai te ka tlong lene ka umpo liu jong kajing duai ka de kajing I ka tlong jong kajing duai ka de kajing I ha kajing im jongi barok ka weru la pipe pikim iyet ya la de kajing de jong pi bat kimi ki pa bat ki khon bat haying hasem ka jing it kadai kajing sedang jong kajing ya keren mata ka jong jing duai ong kajing ya keren mar kajing duai kadai kajing ya keren ni keren da keremiang sentur ne ni keren da ka do not habai ni adai bat ublei te haba ngangam don jing it ya ublei ngan om sneu don kam ban duai relada nga don jing it ya ublei ngan sa sngu kwa sngu terang banduai ban le syong jar marwei tang bat utrai hakmat jong u Jisu ha ka sakramen ku tam keduan ya uba don kipor labu halor keduan dan nela da bu ya u halor keduan labu ya u hapo tabernakel re ude u Jisu uba im pada bangadon kan ne kajing it hanga kan katakan kelalong katlong jong kajing duai de uno batong na kajing it un poi syakliar jong kajing duai uno batong da kajing it utong ya kajing it un sapoi syakliar jong ka jing duai bumut ba ya uno breu kano ka breu bad don kane ka tlong bom jurngat jong kajing it haba duai kata kajing duai kan long ka ba janai kajing duai kan long ka ba janai haba ngi duai ublei un sa jubah ublei un sa syak skor kane ngi I ha kajing im jong uji suhi balai uji su haba ulayalap ublei ula sakhi bat da umesim bokoi rengkat kia trelang haba nyipule ha ka history jong ka jutang pathamai jong ka Bible kam tam ha ki gospel nyi pu Jisu ulale bun ki kampla ulale bun ki kampla bat don ka lenong khatnyo jong ka gospel kat kum yu anis ngi ya jing duai jong u jing duai ba janai tam
ya kaba ublay ulai syak skor. Di nomor kata kenang ba ublay un syak skor ni don kam ban nom penrengat ya kaneka umpo liu jing e ngan ya tu ya pi ka wei ka jing duai jong u Yohanes Vianney dan John Vianney bakut u duai kumne sengap ngan duai kan ni jing duai jong une u John Mary Vianney bakut nga i yame ko blai jonga bat ka jing thrang jonga kalong tang ban i yame hadu banganda kut mensim nga i yame ko blai be i bom jukut bat nga kham kwa ban yap da ka ba i yame junom ko blai jonga lada uthli jonga umla ban ong man la ka khlip mat bang i yame nga kwa ba ka no jonga kanyai ong si ong katasin bangaring mensim. Ini jing duai jong u John Mary Vianney kolong ba lada kirimiang sintur jonga dan uthli jonga ong nga i yame ko blai temut man bangaring mensim ai ba kata ka jingring mensim ru kan ong nga i yame ko blai pat ngan i yame hadu ka klip mat bangsa khabrip no ki khmat bangat kut mensim hadu kata karon kene ke jing i jong uni uyo anis Mary Vianney bakut padai na kane ke jing i jong une uleng do ubakut ba kibreu hakata ka snong ba kerteng ka ars kisah kala ka pamut ula Syong ulasa hakata ka snong hakata ka paris da ka jing i jong u ya ublay pakata ka jing i jong u ya ublay ka penpoi sya ka jing yalam ya kitu ki breu ki ba im hakapop sya ublay bada kata ka jing i ba jeliu jong u ya ka jing duai jong u ne uleng dok so blay nak kepentak ke jing kelak komut jongki kelalong kepa sesok di mengiru lada ngimdon jing i halade ngimla ban tong nang ta ban pen kela jing duai kenang ba ya ke jing duai jongi en sa syak skor ya ke jing duai jongi tat lada ngi dap tang da ke jing i namar ke jing i jong u ublay ulawan long breu ngidang sudap kut katok anes ngi shwa ya ka Christmas bat ngi ya puson bat ngi ken mau buram ya ka jingwan long do jong ublay da u Jisu lengba jong ka Maria ban sim ya ka jing long do jing long breu kum mangi ban sngeu kum mangi ban long nadong sadong kum mangi light no ka pop Tiu Agustin bakui ula ongkum ni. Ublay ulawan long breu, kenang ba ubreu undup long blay. Ngong biang sasisen. Ublay ulawan long breu, kenang ba ubreu undup long blay. Bishop Agustin jongka hipo. Hakawi naki sermon jong ula ay kene ke jingkren tahu ang susu utrai jong ki angel ulawan long breu kenang baki breu kindup yo bam ya ukpu jong ki angel kene kalong namar tang kawe ba ublay ui yangi nyorang yang sesisin ublay ulawan long breu kenang baki breu kindup long kum ki blay utrai jong ki angel ulawan long breu kenang ba kine ki breu kindup yo bam ya ukpu jong ki angel kene kalong sisa kajing im jongi ni man kayu kharis bakui ni bam ya ukpu jong ki angel ni bam ya ukpu jong ki angel we to ukpu klampep udeu jisuhi
uji suhi bolong yangi upu jong ki angel kat ne ublei u i yangi ban ai ya upu badai bat balong babit tangki angel ban bam u ai yangi ki breu ban bam bat u ai ngi ban bam namar u kwa ngi ban don kajing im bom jukut dekat ne ublei u i yangi Habangi pai sya kitab Isaya ngin pusan sana kitab Isaya ia kajing i jong u yangi lenong kepan repuwei ngin ya pusan lang Isaya repuwei kane kajing i jong u yangi ngin pule ka tokan ni dekat umen sim utrai Isaya repuwei ma umen sim utrai ublei udon hanga Namar utrai ulapan selek yanga ulapa yanga bandra ya kubor babha syaki baduk ban span ya kidonot kibaluet ban yalap ya kajing suspa haki koidi bat ya kajing laitlut ha kibasya set benti ban sangat ya kasnem basbun jong utrai bat ya kasngi jong kakput ublei jongi ban pentingan ya kitu barok kibas ngosi ban ai hakitu kibayam ngosi hasion kapan sengat hakajaka udpei ka umpniang kajing kemen hakajaka ki umat ki jangkup kajing yaro hakajaka kamansim kepatelor kaktin jong utrai ni songu yau blei kene gede kaktin jong utrai Baik ni kau Jisu ulawan ke dau jong Jisu ban pelaj lut yangi dah kejing jong blai wan ban pelaj lut yangi barok ki basak set bendi mana baset bendi yangi ubaman uset bendi yangi kwa yangi bangin light makanya ke jing temu barok silenter jong u baman usoitan Namar umtre ilade banit pai sa ublei kwa ru yangi ban long kumjuk kumau dan rei Jisu ulawan engin jingwan jong Jisu ban Spanya kidonot ki baluet balai kidonot jengi kiluet ki pat ki pra balai namar jongka pop kesaluet sapra wanra jeng suspa ya ki koidi Habang ngilong kinong pop Jisu hikai ngi wang kumno ngilong ki merau ngilong ki koi di set berbore ki pok patok ke bendi kuepat ke ketin jong ke bendi ke de patok te habang ngilong kinong pop ngilong ki merau ngilong ki koi di te ngisyak berbor hakajing syak te syak kum te Jisu namar ba ui jengi bat kane ke jing temu jong jing wan jong ke jemu ru jong ka ketin Jisu kemud unong pelaj ya ki breu na ki pop jongki Matius iwei arpu wei ni siam ya ke jemut jong ka ketin Jisu te kane ke jing wan jong u te ngi sya ha ka jing long rau Ngidon ka donut baluet ngilong ki koidi henrei une utrai jungi Jisu Kris wan ban benai ya ka jing lait lut hakitu barok ki basak set bendi kitu barok ki badon jing sengosi wan ban pentingan ya ki ba sengosi dekat ba aringi ban pentingan ya kitu barok ki ba sengosi pada kitu ki ba sengosi hasion wan ban ai kapan sengat ha ka jaka udpei na ta ka umpniang ka jing kemen ha ka jaka ki umat ka jengkup jing yaro ha ka jaka ka mensim patelor kat ne ublei ui jengi sngau tenat yangi ban long kum ki ki koidi nang ta ki baluet ka donut ki ba syak set ha bendi ki ba sngausi ki ba yam sngausi re kwa angi bandon
kapan sengat jongka buram. Wan ban ra ngi kapan sengat jongka buram. Nong ke balai. Nong tu ngi hakat khot ke balai ngumurong. Khot balai. Kapan sengat hakat jaka jong udupe. Nah tak om priang jing kemen hakat jaka ki umat. Ki jangkup ka jing yarok hakat jaka kamen sim batelor. Nah ta juju wong kumno ban yo mat ya kene ke jing ki bakulut ngi de ban ken mau saya ke ai. Ngi pesa ka dekat ba pra nak tu kejuk kelenong dekat ba pra wong kumno na ba nga utrai nga I ya ka jing le hok nga I sat met ya ka tu ka tim bat ya ka kam bom hok ngan sa ai bainong ya ki da shisha bat ngan saya te jutang bat ki junom te ka jingmut hang ne kalong khnang ba ngin dup yo phong pan singat khnang ba ngin dup yo ya ka umpnyang jingkemen khnang ba ngin dup yo ya ka jankup jing yaro ka ba ngide ban le kalong ban le hok kane ka jing I jong ublei hangi par ka jing la jongi ban I jo ublei kan om don su tat hadu ba ngi weng no ya ka jing bom hok ka jing le bom hok jongi ka jing le bom hok jongi kemudian ban le hok kemud ban le ya kata ka ba ublei umon ya kata ka ba ublei usngubha kata ka jingmut jong ka jing long hok ka jing le hok ban ko ngu ya ki hukum jong u ban ko ngu ki hukum jong u ban le ya ka badai kata kamut ban im hok te nomor kata wong kumno nama manga utrai nga I ya ka jing le hok bat nga I sat met ya ka tu ka them bat ki kam bom hok te latangi don ya kini ka tu ka them bat ka kam bom hok hangi kemut nga tip chai ba ublei I ya ngi mar blei ne wong kumno nga I ya ka jing le hok mula dang le bom hok kemut ka jing I jong blei kam don su ha nga te ke ba man ka sing ha ban le ha ka jing im jungi kalong ban kiar na ka jing le bom hok khnang ba ka jing I jong ublei kala ban song hangi bat kata ka jing I jong ublei ka ba song hangi kan klalong ka tlong umpo leu jong ka jing duai tlong umpo leu jong ka jing duai din bar kata ke bangi sutu hang ne mur ban yo mat ya ka jing I jong ublei ban tip ya ka ngi dei ban phai no naki pop jengi tikumno in siam sa sakwe par ka jing kai na we prophet ba kerteng o Hosea u prophet Hosea in siam jing kai sina une u prophet jong ublei Hosea in siam na kalenong ko ba khat sao Hosea lenong ko ba khat sao ni pule kumne ker khot ban kong ko ong kumne Hosea khat sao ko Israel to phai cha ublei ken rat jong phi kapap jong phi kala pen thut ka pen jin thut bat pen kelon ya phi kapap jong phi kala pen thut pen jin thut bat pen kelon ya phi te to wan phai cha utrai khnang bangin dup yo sngo yo mat ya ken ki jing I jong utrai ni dei ban leit phai cha utrai ni ken mau ro ha ka gospel kat kum Lukas nong pakhat san mo yo tu khun balaja bola leit phai kumno yo mat biang ya ka jing I jong utrai but kumno tu ken mau ya ka jing I jong utrai kumno tu khun baar ken mau jing I jong utrai mar ulai yo mat teng ya ka jing I jong une ublei ukpa nang usaken mau ba ngadon hakajing sngosi ngadon hakajing lanot ngadon hakajing luet kedonut ngadon habendi ngalong mrau te deina marba ngala I no yakajing I jong ublei
yanga tengah lek pai pangi ken mau ba uneu u kuon ba at lek pai kat kum ka jing batai jung jisu hak tu ka jing tu khana spang kini ki arngut ki kuon jong wei ubreu da ba u lek pai ni sem u blei u ap yangi da ka jing it u blei u ap yangi da ka jing it u blei hang tu ngi i ya ukpa mar ke jing penistrim jung jisu yo tu ubreu penistrim ya u blei ukpa tu ne u blei ukpa sem lakeli ru em ya tu ukun da piken mau sem lakeli ru em ya ukun ya ka jing le jung u balai ulale kumba ulale mo ni kong ulai sim ya kata kaspa ka phau jung u pat ulale pen serwa haki jing sungbaha haki jing im auria jing im thala jung u re une ukpa sem lakeli kane kalong kaju ka jing le jung blai ya tu u kun bat yangi iwei pa iwei ki kun jong u habangi ngilai pai sha ublei om keli wat sisin ru wat kawe ka ketin ru om pen mi ina u balai melale kumne yanga meneng ong ublei i pen pai jing i jek tu ki bale bom hok henre kamut ba hau en don jing i chu ladangis kengo banle bom hok te de mangi ki pangisa yo mat ya ke jing i jong u kan ne be junom kam kala lano ru kam don jing kala ha ublei tang ha ubreu kain ka don jing kala nakatau jong ke jing le bom hok jengi nakatau jong ka pap jengi ngi ngim yo mat ya kata ke jing i jong ublei re kamut ba ublei ichu yangi de nakata kadau ba ngam don jing ichu ya ublei kam de kata de mangahi de kapop jongahi di danya kene kata usaong yangi iwe lembaka ketin jong u Hosea noya tu lupa to pai sha ublei ukenrat jong pi to pai sha ublei ukenrat jong pi bat habangi duai tingin sa duai no kumno da kabangi ino no ya kapop bat ngi pla ba ukenrat udei uta uba it ya kitu ba sem jenjar ya kun sweat bad ba udon ya ka jing it kpa na ka tu ka lenong ngi sem kini kitin bro kha ji ba nga ong de khat ka ba saw ngi sem kumne de khat ba saw ngan saya lambiang ya kipat jonga sanga ngan it ya ki da ka nut jonga baro namar ngam bitar syu ya ki te haba ublei bitar syu ya ki bitar syu namarba ni lalik pai ni ino no ya ki blei thalabaro jong ka jing im jongi ha jing im jongi don pun jat ki blei taki hajar teli ki blei ni don ha jing im jongi bat haba ni ino no ik taki blei ki don ha jing im jongi baro khoi ti ka jing bitar jong blei kanam don syu ka jing bitar jong blei kanam don syu badun it yangi dakat onut baro kane ka jing it jong blei yangi ka ab barabor yangi ba ngin ong kopa ti kumno kata ka jing khot jingi ya ublei ukpa ngin hatu ka kisla ki babut hingin siam ya uwe prophet bekerteng Joel ngin pe jakal nong ko baar nong baar khat ar khat lai ni siam kine henrei menta kumne nong ba khat ar Joel ar khat ar henrei menta kumne u ong utrai to wan pai sanga nadu kadonot da ka ba sha jing it da ka ba yam ba da ka jing kuslai to kad ya lagi donon om ya ki jan jong pi to kad ya lagi donon om ya ki jan jong pi belai thok kumni namarba ki Israel haba ki pen pau ya ka jing kala ka mut jong ki song duai ki sha jing it bat kadak ke ba ki pen i ya ka jing kala mut jong ki kalong ki tar ya ka sop ti jong ki ti de na ka daw don na pedeng jong ki balek tang haba pau re ka onut jong ki kam kala i rum te de na ka daw sa ong kumne to kat ya lagi onut kumut ba kala ka pamut na ka onut om ya ka dok jong pi ta ka ba pi
kaat ya ki jan jong pi tawan pai sha ublei kan rat jong pi na ba ulong uba sebun bat uba isnei uba suki ban bitar uba dap tang da ke jing i bat ubom bu non pe ublei meneng ong sepang utu ublei uba ujisu uyatu ha ka gospel kum Lukas hang ne rung isem kum ju kene ublei uba dap tang ka jing i bat bu non kamde ke jing i kuba ni para breu ni i wara pedeng arngut sikurim amendang sedang ilong kibai i tap men sim ha andre yat katok ene kipor kata ke jing i kuba na sedang kala nang duna para bodon ki kibai jing ajia ha pedeng jong ki arngut don tang ya ke jing ya bu nut jinga ken mau ya ki kiba pen mong te andre tang ublei de ubasuki ban bitar uba dap tang ke jing i bat ubom bu nut kene gede ke jing long jong ublei ngo jing long jong ublei nang ta dekat ke ba ar punyau ngi pule pinsatip bangadon hapdeng ki Israel bat ngau trai ngalong ublei jong pi bat ba omdon uba kumanga hangta ki pai jonga kin om syak le ranchu te haba ni la pai no shau blei ni ken mau biang ya ka jing i jung u na ka jing pai no jungi ta ki pop jungi ti ublei haba kumta un sadon biang ha pedeng jongi bat un long ublei jungi bat nga utrai ngalong ublei jong pi bat omdon ubakum hanga oi kene kede ke benyai phlab ngidei benyai phlab robor ba omdon ublei ubakum ublei jongi tang ublei jongi hi ubalong blei haka pertei borok kawe nang ta habangi le shau trai ta ke jing i naduk ka dunut jongi ta ke jing i naduk ka men sem jongi ta ke jing i naduk ka jing mut jongi ta ke jing i naduk ka bor jongi barok de had khot lai puar ngin sa ya kenduk haji im jungi kumne ba kito barok ki pa khot kerpat ya kerteng utrai kin lai im kito barok ki pa khot kerpat ya kerteng utrai kin lai im to ong barok ekene kito barok ki pa khot kerpat ya kerteng utrai kin lai im ong sisin kito barok ki pa khot kerpat ya kerteng utrai kin lai im ino udup ong yang sisien kitu barok ki bakot kerpat ya kerteng utrai kin lai im to ong menta ong hajeka jongki ong yalade habang ngakot kerpat ya kerteng utrai ngan lai im ong kumta habang ngakot kerpat ya kerteng utrai ngan lai im ong sisien habang ngakot kerpat ya kerteng utrai ngan lai im habang ngakot kerpat ya kerteng utrai ngan lai im te pikam ya kane ke dekot na kane ke Bible Joel ar lai puar pakan long ka jong pi barabor keno ya kini kitin men step men singi men med lakuno lai sin si singi pin sa shem babar khot kijing e jong pi kijing sngo si jong pi kijing sngo long mrau jong pi kijing sngo luet do nut jong pi para khoi pin sa lai lui habangi wan shau jisu da kijing e jong u yangi ju pha thli yangi habangi lai shau jisu ju pen phai thli yangi hare kedei nakaliang jongi bangi hapan ya le sitom ban yo i yau jisu ban yo mat yo jisu ban yo sngo yo jisu ban yo pdiang ya kajing pelai lui jong mangi ngide ban peli ngide ban ken mau ya kane ublei men haba ula thau yangi siam la pan jing bit nangi ban thau yangi
Henry kenang bangindu long kiba kemen kiba suk kiba dap tang da kijing im badap tang da kijing i badap da kijing map badap tang da kijing ro badap tang da ki kiba bha ban long kiba lai luit kasyong hangi pa bangin ailat ya umne utrai ublei jungi ban pelai luit tinamar kata haba ningkong ngide ban dap da kijing i pat haba ngiduai kumne haba ngakhot kerpat ya ka kerteng utrai ngan lai im haba ngakhot kerpat ya kerteng utrai ngan lai im haba phikno ya kini kitin nadu ka kli jong phi hadu ki tersim kijat jong phi ada don kano ka penta badon jing pang jing sitam phin salai lui haba hadu nut jong phi don ka jing mong jing singosi bat kumta terter phin salai lui lada pidon kano ka jing te mrau ha ka jing im men sim jong phi ha ka long kur long jat jong phi phin salai lui temata sisisin ni keno biang lai sin lai wat ya kane haba ngakhot kerpat ya ka kerteng utrai ngan lai im rak ti jong phi chau jisu don jisu hang ne khamat haba ngakhot kerpat ya kerteng jong utrai ngan lai im haba ngakhot kerpat ya kerteng jong utrai ngan lai im haba ngakhot kerpat ya kerteng utrai ngan lai im ka buram hau pa padhau kun padhau men sim bakui kumba lalong kumba meningkong kumju menta berbarabor jinom la jinom amen nang ta susu haba ngidon ya ka jing e jong blei hangi sakawe ni yomat ya ka takawe kedika jingsuk haba ngidon ya ka jing e jong blei hangi ni yomat ya ka jing suk dengan batai ya pi mene kumno ni yo ya ka jing e jong blei kumno ngi ailat ya ka jing e jong blei temata haba ngidon ya ka jing e jong blei kadak kadeka jingsuk hakamen sim wat ladang asa ban beng wat ladang asa le beng wat ladang asa kren beng wat ladang asa nyau po wat ladang asa kren that rong sa kren penbut nam sniu hari hapo jong ngadon jing suk ngamdon jing perwa ai em ya kita berkhoi ladang pidon ya kata ka jing suk kum kata kade katak ka sai ba nga don ya jing i ublei hanga hari ladang ngamdon kumta lada uwei ukren pen po yanga renga khidom udwot hang tu kumut ngamdon blei ngamdon jing i ublei hanga mardon ba pen wit ya jing suk jonga tang ngulumalaru ladu jing suk de kene kapau bang ngamdon blei kren pendom kai manoru ngala khidom omlong pertesu kumut ngamdon blei muka jinga de jonga badu blei kamdon long tik kumba pe haba menta ngi pron kam mobile ngi don kam mobile ngi don kam sim card la don sim card ngi don kam network kene ke network ke paham ngi pron kam mobile kene jinga de jonga pat u blei sutun ka tu ke network mo hajrong mo ngidon ngalong don mobile sim card network tukute network kapoi kumno sangi udon tawar don usatel light setelah don ha suin tu blei don ha beneng te ke don kan network na te satellite sanui tawar no tu tawar ha mobile jonga te kumta ke jinga dei kedu nuan na blei sanga nanga sau blei marbeleng ong kumta abangi pun kam mobile mapi pi phone yanga kawan napi kale sia utawar sia setelah kawan poi sanga te lapun sanga kale kumto kaju sia ublei berkahiar sawe te kene ke jing ade jungi baru ublei ru kaya srim hakan ne kadur te nomor kata ke jing jong ublei ngi sing tu ya ka habangi don ya ka jing suk Lukas ngidang siyo singau mo ya kene hakane Christmas Lukas ar khatsau kaburam haublei ubah hajrong tam bad ke jingsuk haka pertei hakibriu kiba ublei ui te mana badon ya ke jingsuk
Kibreu kiba ublei u i e. Temene ngalabatai tang sidu batai kumno ngide banyo mat ya kene ka jing i e jong ublei. Te ngalabatai. Te ka jing suk ha ka pertei ha kibreu kiba ublei u i e. Te ngidon jing suk moong dan jing suk apa ngidon ya ka jing i jong ublei. Te ka jing i jongi kumno kan long janai. Ka jing i jongi ya ublei kumno kan long janai. Ujisu lah hikai ha katuka sengi keba ujisu ulah syong halor lung par bon bha kibreu kala sap hikai jung jisu ka waina kitu hikai jung jisu uang kumno Matius san sapusau sapunreu ngim tip ngim pule ya katuken Matius san sapusau hadu sapunreu uang kumne ngapat ngaong hapi to i yakinong syun jong pi bato duai na kapanta kitu kibalek ben ya pi kumta ba pindup long kikun ukpa beneng jong pi naba upen mi yakasngi hakiba sneu bat hakiba baha kumju baru pen slap yakiba hok bat hakibom hok pi kimilenti bani obainong ayu lada pi e tang ya kibreu kiba e ya pi wat kinong krong kajana kilek kaju kena ji kai jung jisu syapang kajing e ngidi ben e ya kinong syun jongi ya kitu kibalek ben yangi kenang ba indup long kikun ukpa beneng tang kikun kiba yo mat ya kajing e jong ukpa ban yu e ban yo mat ya kena jing e jong ukpa ujisu uhikai yangi ban it yakinong syun bat duai na kapanta kibalek ben ya pi ban siyos ngau yakini kijikai jung jisu kalong kapasuk ban ong yalap yakiwer kalong kapasuk ban le yalade kalong kapa e handai jisu wong lada pi kwa ban buat yanga pi haban ba ya lakai jong kading phana ti kene gede ko giding phna bangi haban le haban ba ban e yakinong syun duai na kapanta ki balek ben ublei upen mi ekasingi haki pasniu pat ki baha haki bahok pat haki bom hok kaju tingim don jing mentoi ruem lada ngi e yakitu ki ba e yangi mar kinong pop kibam itu blai kibam kwa ban tip ya blai kibam kwa iban yo made jing jong blai kile kumjo kumta te kamut ngim don jing ya per pat kinong pop pat kinong tu pat kiriu auria ladangi i tang ya kitu kibriu kiba i yangi re ladangi kwa ban yo mat ya ka jing i jong blai ukpa ngidei ban i ya kinong syun pat ngidei ban tuai na kapanta kibalek ben yangi nang ta susu kajing e jong blai kalong bom jukut Jeremiah lai puwei Jeremiah lai puwei dekat ke balai ong ngala i japi da kajing e bom jukut kumta ngala yai le sebun yapi balai ublai ulai yai le sebun yangi namar ba ublai u i yangi da kajing e bom jukut haleluya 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 nang ta susu Hala pi pule nai plit mentamo kene ka sam prapu khandai dekat a hadu khat khandai tapi pule hang tu pinlap ba ublei unong rai sam u yathu hang tu ruai ba ublei ula thau yangi iwei pe iwei yak jing thau baro ya ka sahid beneng ya ka jing don ha kata ka sahid beneng baro ublei ula thau namar ba i jengi te namar kata keba kam halar du jong kene ka dak keba krau jong ke jing i jong ublei ba ule engi kalong ba ulapa ya une ukun la jong ba kerteng u jisu banwan ya pa syaperte banwan ya mangi kibreu omdon manu kemi nekpa ban pa ya kikun ha kano ke jaka bangi tip bakinsa yap henry une ublei ukpa na baru i yangi hadu kata-kata upa ya une ukun la jong ban yap
Pat kene gede kadak ke bakrau pat ke balong hak clear du na ki dak ki pangila ban tip bat yo i bat yo sngeu ya kajing i jong blei kalong bo pha ya lau jong kun ban yap kajing yap ke ba long palat ya kajing yap sya pensitom jong uno ubreu ya ubala pensitom nakadaw ka kamrunar jongki hangne hasla pertei pat ya kata kajing sitom kajing sya le pensitom ke ba krau tame ya barakat ki jing sya detang ujisu pat ulale ya kane tang namarba ui yanga tang namarba ui ya ka pertei barok kawe ladangi don barbar ya kane haka mensim haka jingmut haka donot jengi haka jingem jengi barok kawe kajing suk kadai katak kebangi don barbar pad habangi duai yang sayok sengau Nomor kata kajing yap ukris kadai namar kajing i jong ublei yangi Hebrew nong kat kena bisipong namar ublei ula i yangi ujisu ula dei ban mat ya kajing yap na kapanta ukun menriu barok ki barok kilong na kapanta jong u bat da ublei na ta ujisuhi wong kenele dei kakitin jong ujisuhi Hoai ublei ula i kata-kata ya kapertei ba ula aitino yala ukun bamarwei ba baro ubanget hau wonom yap handre unyo kajing im bom jukut nang ta susu ngi i ya ublei dah kajing le hok utrai om sya skor ya kajing duai jong pi namar pi la le bom hok Di habangi i jo blei ngini ban le ya ka hok namar bal ada ngim le hok uang prophet Mika lo nong balai dekat saut uang utrai unom sya skor ya jing duai jong pi namar pi le bom hok ladang ngale bom hok ublei unom sya skor kamut bo blei i jangi handrei ba kat hadu banginda phaino na ka jing le bom hok te ladang lale kumta habangi duai unsa syak skor bat ngin mau ba ublei siam lapa ya ukun syak pertei ban penrem ya ka hendrei ba unong penim kene gede ke we pat ke jing kermen jengi ba lada ngile pop makena ublei unungan penrem hendrei ke ba uwan ban le nakawanta jengi kalong ban khot yangi syak jing kala ka pemut ban khot yangi syak jing kala ka pemut Nomor ublei ukwa yangi bandon kajing im hau bat haba don pedeng jungi kipas ngopa kani ke pop junga kala orang kupak krau palat hari mau kene ke we bo jisu ka kam jung jisu pulale om kedia ya ukha balakhen buat ladang asng tu bangalong nong pop ngadei ban let sya uken nomor ba unom penrem yangi unom kedia ya ukha balakhen Habaong unong kedia yo kha balakhen kemur unong penram yangi nomar ba ui jangi ukwa yangi ban let sya u ban pai sya u ban don ringkat bat u ban kemen bat u junom habeneng mo de bat nangta unong penlip ya usai syarak ba meding hadu ba unda wan lam nya ka hok ka sot sya ka jing job nomor kata wa khot wer yangi baro iwe pe iwe mapi badon hangni bat baro khot Gibril haka pertei ba ngin let pai show blei let ban yo mat ya ke jing im jong u bat ban yo ha ban im haka hok ka sot ban yo poi sya ka jing job ngin poi sya ka jing job tang leng ba jong ka snam ngin yo ya ka jing job da ka jing i yo blei tang leng ba jong ka snam nomor kata blei ken punyai yalam berborengi syaka jing job syaka jing suk syaka jing kemen pat gede kane ke jing temu jong ublei babu hakadunut jengi ya ke jing i jongi ya u bat ya ka jing i jong u yangi ningkong ba ngindon ya kini ka jing suk ka jing kemen ka jing job mo
pat kumta kane kasngi to kan long ya nakapantai jong pi kajing suk hakadonut kajing omat berbore kajing i pato ai ba pin yo ban tong barabor na kajing i bat ban the ha kajing im jong pi barok kawe ban tong ban sum ya kamet jong pi barok kawe kenang ba haba ngi lech chau ble ngi long kiba yo mat ya balong berbor ba kloy ban ai ya kajing im ha uno ha kano balik chau nomor ba kar kitu barok kiba khot kerpat ya kerteng jung utrai kin laj im